Neutrap Integrated Territorial Organization SENCME negasngi arpusan tarik Jemang kalalit ban bu da kajing tho show CEM jangka KHEDC ba Winston Tony Lingdo bandawa bantung no da ka inquiry ban penlong ya kajing tokit benya halor ka kendrum kendram ke balami hapo ka hima melim kani kajing mi jangka seng ka de hadin ban kaliang ka council kaladat ban suspend shipor ya CEM jangka hima upaim aina manik CEM da kabakan no ba UCM jangka hima siu ya kabaha jangka council kabade kawena ka shipau habakran chikila pathai khubor u president rangba jangka seng ba donbok dekhar ulaong baka seng kadawa na ka KHEDC ban penlong ya ka jing tokit benya khnang ban lap shu ya ki jerwat ki badan hapo ka hima khamtam hakabaya dei bat ka jing ong baka hima melim kayo na ka khajna kumba klur ha ka shisnam kata jong snam arjar arpusan hadu arpun riu henrei ulaong bakat kum ka jing sngouthu jongki ka pisa ka bami na ka hima melim kam duna shu ya ka shipau klur ha ka shisnam nalor kata ulaong ruban na kaliang ka seng ka bu ya ka jing pen sngo sha ki CEM joka KHEDC ban pen thamai ne penjanai shu ya ka melim act and rule Shushu halor ka jing suspend jaga council ya UCM jaga hima melim ka seng ka ai kuble kerpang ya ka isi bamenta ka banut berkata ya ka ni ka pang namar kani kan wanra ya ka jing bha hapo ka hima melim menta ka sngi na kalian jaga hito sengkeme nila wan bo ya ka ni ka dorkas ka chief executive member CM jaga hasi Health Autonomous District Council habaye dei ni ai ka ni ka shiti bani kata ka bangi dawa ban inquiry kani ban tokit habi dai ban kani ka jingmi kani ka kundrum kandram hapo ka hima melim khamtam dang shi hadin bangi I ba ka responsible kala suspend yo skim jong ka hima melim mi so dai ban one shapo discouncil ban dawa shushu ban le ka inquiry nang ban lap bun ki jerwat ki jing etong ko ba ka hima melim khamtam habi dai bat ka jingmi na ka wi ka ba ong ba ki ka jingmi kan dai ka ba ka dai lifelore system jong arpsan arpundreu te hakani ishti nila kran daga basai bat nila pun pauru ni kun hajar jong ga hima melim nimsu ya hab ba kan ongkat ka hima melim kin yo ya kata ka jing lum tang lifelore ndrei kai ka bangi sto kan dai palat ya ka arpau kan dai spau dan arpau te hakani ka shithi nila instruct ru long nila ajengmut jaga diskonsil badai ban nodi kode penthamai lani penjana ya kata ka million act and rule nomor ba da feedback ya ka million rules imship arajar nyo keren kumni ba ka dorbar ka him office jong skem ma million kadai ban khot ya ka dorbar hima at hangni ka ong ba at least once a year to preside by the CM la nero good CM ka ba hadu minta mishim la khot ya kata ka dorbar hima hapo ka hima million te kajing dawa ka jongi ban penjana yusho ya ka hima million CM shibul kadai namar ba kamdan kata ka provision ka balada uni UCM khot ya ka dorbar ukun 1000 le bunno tengi ni songkhya ya ni ka kan ke nilawan mi bat ni la ya ai jumut u bat ni la pendi ya kata ka statistik ke jingkhen ka ba hakanong rim ba ngiyeng bang yong nyim smo ba kandai tanglai kelot namar la dang pet ya ki jinglum khajana ke ba rim insha highlight kumba si senam khandai spak khandai bukai nilap ba ka jinglum khajana ka doi habdu sau pholak kata hadin ba ot lu kini ki jinet ki chanat ki jing siu ya ki hi ta ki CM ki jing siu ya ta ki menteri ki jing siu ya ta ka bayar neng gini tai ta ka poi hadu sau pholak ya ini pat di snap arpundreu komot ko badang dei ki arsha pat manusia tu ka history kian ka bala rangi pai dien manusia ya kata ka jing ai ki yo ki ke poi hadu khatsau lan ni ki khasan lah te haba ka hadin nang tu pat kahir umba siti pralak ka balong marsteng kataru undal awan pat do acting CM way te kani hi ka jing le jong ka ne ka isi ka pamenta ni ai ka jingero bakal anut ban ta kata ka reu jong ba kilatip syai kim salia ya kata ka political career ka jongki henry ban wanra
kajing baha hapok ka hima meliam lani kata kajing wan ra hapok kani ka kanuksa yikiwi ki himaru kani kajing le ni ai kajing ro bat ni kenturu yaki ba ka shti ba ni dawaru ba de ban le kajing thokit kebabnya nang ban nak shu ya kani ka jing ya dia caka pathar kum shapo raj norwet dep nang ta habi dei bat khamtam bat kini ka rukom lum ya kata ka khajna namar baro kata hi ke jing ki badan bi isi ki barim ki la fil not habi dei bat kani ka benta ka ban kendang telom bat sakawai lu ni layak rentai sani bat kat kum ka dor khasi ni la pen smoru ba la dei ban khap shushu ya ki dekat jong ka hima meliam kata ye kita kin rius pangut jong ki rang ba snong hau perkat ki khon ki hanjang ki jong ki hima meliam ki la dei ban mi shakmat per ki la dei ban suthu ro ho ni tip shai bal la da kata ka riti ko justor ko jongi ha ko por barim tenre kat kum ka juk ka bamanta ngan chu highlight kan liat perkat pi kani ka hima meliam hadu menta kani ka juk jong ka IT jing shisha ki la dei ban la ka jong ka website ki ban pendi ba kumno ban phep ya ka tendar habi de ba ki yo ki hak dan kita ki giat ki ba pher ki badan shapo ka hima mili jadi ka ba jia pat mental ada feedback ya ka tendar u kim ju hot ya kata ka advertisement ki la shui ai sop back namar ni lai ya kata ka jing shisha teng tadi ni ngam da keno spesifik ya ka snap ngam baklar ka de khatsau khatsan ka bala mi ka jing phep sa tendai pholak ya ka ta yo masi kapok berni Henry kundal ayo usio no tanglai pulak ka pedi kan ni ka bomlong transparency hapok ka hima melin ke ndal ale inquiry nga thrai bun ki bangat bun ki badan banta ki badan ki penpenca kala kan ni sa kin sangat hakata ka inquiry but nga kermen hakane ka isi ka bat mai bat kin sa rak dengkong upai ba umdi banjum rei kai ka jingle bat kajing ya kelenti ketika kongki an kiro ndai banga batai start ndai ka an ka hima million semsem pun ka keren da basai bat nila highlight ru ka commission jang ka ndai spa santunrio ka ba kumno la pendrung ya ka kadon kajing ya kon ban pendrung ya kita ki kor kane lene khatrangut ya perkat pi wat hapok ka executive darbar snong ru hidang don habuk kita kinong khmat ti bangi don khatsau ka sangut dekat ka hima million balai tang katni ki ban yakran ke balai bagi mi kini ki jarbat hapok ka hima meliam kadai be ba la aili nadu kesang di HEC ki barim tengi kerman skam ba kane ka isi kan shim ye kane ka jung ujor chuni ba kan le ye ka no query ka bokko bobiang ba yin salab lut ye kita ki jarbat kita ki balari nadu kisnem pat kani ka jing dawangi dawana du ban inquiry na du snam chejar ndai spa ndai tusa itu kan ni ka jing ong jung pi bo ong ba ta khajna ba nyo lum kan dei palak hokrot kumnu pi ne mata ni pun shong nong rem nomor kumbangan phai biang ngan ong nei ta beli ni not ban kren pun ta kani ka jing lum khajna mo ni haba fitip shai ba dang shen ar kudor ba ya kata ki ong ki bakin captain dari ta kayu duk te kajing dum ngan suya tu iti kayu duk ka parking yu duk kayu ke kadon kani kata kayu masih beri dua kayu molong nang po kayu umsning yo umroy yo umdan haus ini ngan jutu ngai iti hau ni usnem knai spa knai ka total ka boy ki hadin ba ki la depot ya kata ka miscellaneous kata ka customary allowance refreshing bill office stationery printing stationery ka legal expenses miscellaneous kani katay long ba hadin mo kot kami sa pula mo house nam ka kanai pa kanai kani kadai ka ar punri ini pensyong nongrim hangta bangi kong ba kumdei tang lai klot henry kandei du ar phau lani lai hatu bai dei ba ta pi ba di ba hima meliam bai dei ba kan ni jing cha ta sa kata te ngentong kajing komsap te lada kamdei kumta te balai kan mi kani ka jing suspension ke badon kon loop rules ta ka daw skin sa suspend ni kisir lada kamdan ni kani kata ka kajing duna lada kibiang kita ki act ki rule ba ki ya kapkum ka million stem shape rule ba ka act ngam tharai da kan don kata ka jing suspend apo ka ni ka hima million
ban yo sisa ya tak sisa kada ko khoi wat hai ma malim lo kai ba kasin jam ko kaseng ko pin ya nang sikman kamar mo pilong manda pilawan konsil ban patai sepang hi jingdan jingpen ban kam bakla ding sisa ngan khnang bu pai ba um yusai kani hi kawai ndai banga yaro ndai namar kada pikir mau dang shen ni kendu yo governor ban ni dawai kata ka partilas ya kata ka party base habangi ong partilas pemut klaim da don kata ka simbol tendai ni da ong ru ye kawai ka kantian ladangi pa syai ka sensyar kan ar ladangi pa ban ni kata karya sensyar customary lo ide ban ai bitanga ya kawai ka kunhon kaga pai kai balai bajia mentaro namar bahang ni mdon rong ser banjin badon rong ser sisin lala kata dia ka hima mendim kila sak pun khen lani sak pun her lani kala ban kalem ka isi ha kano kono ko pot tetapi lai hi nadu o kapor kebarim wasko sko wairu ladagi ya kran kata ka jing bom sap kila ban kan mau dangam da usnem haba kadang ko wi ka sadu mentang ni hapot konsil kaba ya karung kapisa haka account jong secretary marwai te barok hai ki te kata te ban ya kran ya transferin ke corruption te ni kai ka bangi de ban transfer ka ba nila stop chai ba ban wan hi ka jing sensar ka bobiang lada mdan kata ka jing kata ka sarkar sentral lang dan ni ka jing don ka rongser ka komut kan yo shisha kata ka jing yak bet tamenta kan ni ka urlong ru namar ba ka kadan bitan shiro